Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki pulet ka East Khasi Hills District ki bala pelong ya ka jing toket ka babania halor ka jing sapanya u Raja Raghuvanshi u badai u nongkai na indoor ha arliang riat umblai hajan ka wei saudang sora ha ka santarik unai lur ajapsan kila IT no sya ka Kashari Judicial Magistrate First Class ka sora Subdivision Court ya ka charge sheet ka bas news pa khandai posla ringkat pa kitiar balayo korup kum kisaki satar. Ki pulet kila pengat ya ka Sonam Raghuvanshi, ya u Raj Singh Kushwaha, u Anand Kurmi, u Vishal Singh Chauhan, bat ya u Aka Singh Rajput hapo ka section Iway not lie bracket Iway /R Laipra bracket E /Nripway bracket R BNS. Ukurwa balapadu u Superintendent of Police ka East Khasi Hills, u ba Vivek CM. Baki pulet kinsa IT ru sya ka Kashari ya ka supplementary charge sheet bersya ya ki laingut ki basya keno tang syuyo ya ka kaipot na ka forensik. Hey, up, ruko. Shwa fin shet da ka jo shi ka jo ko umpiang balapin don kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamar yang rukum jo. Da ka ba shet da ka ne ka umpiang kan tau bon jat ki jingpang. Henry, pim day pat bante sya nala ne bantang pendono. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya kane ko umpnyang siya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka ruko kakot kakya pat kamaryang rukan umktasyo.